kapor kalabyang bangin Sdang ya kani ka jingshakri ha kani ka no phaisni banakalyang ka Jingiaseng Kynthei Presbyterian Lumshyiap ka ai khublei Women's Sunday ya phi baro ha ka kerteng u Jesus Christ ubau try ni khot ngo bha ya phi baro ki para banget nala ki jong ki ying ki sam bat kum ju ya phi ki parlok ki bapet ya kani ka video lingba ka YouTube ba phin shim bynta bat ngi ha kani ka jingshakri ni Duwai ba ublei Nonggialam da umen sim ya kani ka jingshakri bat ya baro ki program ki bangin sa pendam tu ngin ya pendam lang ha ublei ha ki Jingrwai Gukpa jungi bahabneng niwan bandam hikislajat ki bakut bat ki bakentang ki jong mi try ha kani kano phaisngi kumgi khon ki jong mi ko try ngimla klem da aingu yemi ba mela kurkhu yengi mela ayengi ya kani ka lat bangin yo ban rakhi ya kani ka Women's Sunday try be niwan ban boti hakmat jong mi ya ka program baro ha ki sang ti blei ki jong mi long ma mi utra halor ki jing penyat baro shim ka buram ba ka jingu ngi a shami ko try na bai ki ningi pan ha ka kateng try bu nong pen em jingi Jesus Christ amen mentap ngin yeb teng ye ka jing shakri ka jongi da ka bengin yer wai lang ye ka Jingrwai ka ba ars pa lai pu khandai bat hadien jong ka ni ka Jingrwai nga sngo bha ban khot ye ikong em Diengdoh ba in bu ha ki Jingrwai
Shua ban pendem ha ke Jingrwai tu ngenya cha skor ke tien ke jo blei bangila ban shem na ke kitab Esther kala nong ka basau kadukhat ka bakhat sao hadu ka bakhat nyo bat kumju na ke kitab ka ba a jong ki chronicle kala nong ka ban nyo kadukhat ka bakhat sao bakhat san ki kentien ki ba ong kum ni lamar ladapha phan ngap no jar hakane kapor te ke jing yarap bat ke jing pelat kan mi na ki jiu na ka wei pat ka jaka inrei pha bat ka yeng ukpa jong pha hin jot no bat ei batip le si palawan syakata ka hima knang na ka bynta ka bakum kane kapor onda kumta ka Esther kala hukum yaki ban pen phai tien hau Mordekai hilet ya lumlang ki jiu baro ki badon hasushan bat tu ya sha jing et na ka bynta jonga bat wat bam lemnedi laisngi men miet lanemen sngi ngaru bat ki thai samla jonga ngin ya sha jing et kumju bat kumta ngan let chapo usim ka bom long kat bakum ka ang bat ladangan yap ai ngan yap kumta u Mordekai ula let no bat ula le kat bakum kata baro kabaka Esther kalala hukum ya lada ki brieu jonga ya ki balakhot da ka kerteng jonga kin penret ya ladi bat kin Duwai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na kilanti boman jongki kum tati ngan sngo na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki ti ki khmat jonga kin pet bat ki skor jonga kin snap ha ka jing Duwai kaban penlong ha kani ke jaka tu ublei un kerkhu ya ka bapule bat sa skor na ka tien ke jo ublei tu in pendam ha ka jing Duwai kuk pa jongi ba beneng ngi wan man ai ngu e me ku trai ba me melari mela sumari ngi ken ku trai ngi long kum ne dei ka jing da ka jing ker ka jomi ngi ai ngu e me ku trai Jesu namal akan ba me lawan ken ku trai sene ka perthei ya ka ban syayap alor ka dei pna namar ki nong pop ki ba kum mangi trai Jesu ngi wan ka ne ka por ya ka ban mani ban ya ro ban pan kraw ya ka kerjeng ka ba em ka jong mi me long utrai jong ki trai bat us em jong ki em trai ngi wan ka ne ka khalep mat ku trai me metep bat me yu i kham ha ken ku trai ba kum ka Jingiaseng Kynthei ngim la ken ku trai ya ka ban rakhe ya ka women's week wat women's Sunday ban wan sa ka yeng ka jong me ken ku trai na mal ka Jingdon jong ka ni uneu knyang Jingpang ha ka ne ka ri ka jong i bat ha ka leng sat lak ka perthei rei trai ngi ai ngu ya me bang yo ya ka ne ka lat ken ku trai lamba ka online service ken ku trai lamba ka YouTube jong ka Balang ken ku trai bangila yo alat ya ka ba ngin rakhe ya ka ne ka women's week but women's Sunday trai ngi ai ngu ya me ngi pan kraw ka ka teng ka jong mi trai ngi wan ka ne ka por ban buti ya ka ne ka por ha ka Nonggialam ka jong me ken ku trai ba ki ai baro ki ba pandap ka ne ka por ken long ha ka Nonggialam ka jong mi trai ngi buti ya ka shagri ka jong me ka ban sayeng ka ne ka khalep mat ya ka ban plai ka teng ka jong mi to ai ba ka wei ka kentien ka ba mi na i kan long ken ku trai ka ba wan na khet ka jing isnei ka jong mi trai kar khuru ya ki khon samla ken ku trai ki ban sa ya ka Jingrwai Kyrpang ka jong ki don rangkat lambat ki ken ku trai bat scam ya ka jing et jong ki ba ki la ban pla ya ka teng ka jong mi akat sngi ka jing em ka jong ki trai Jesu ngi don kam e ya me ba kom ka ne ka por trai ngi e ken ku trai ba ka perthei hi baro ka wei ken ku trai ka don na padeng ka Jingpang bat ka jing ut ken ku trai namar ka Jingdon ka jong une uk nyang Jingpang ken ku trai ublat dei ban shim no ya ki man siem ki ba ko do jong ki briu ki bala do bat ki tu ki badang don na padeng ka Jingpang ken ku trai ngi Duwai khmat jong me ku trai ya rap yangi kum bat ki yeng ki sem ki jong i bangi ngin nang ken ku trai ban long kum ka Esther bangi long ki Longshlur ken ku trai ya padeng ki ne ki jing tanju ya rap yangi bat scam yangi bangi long ki bala ban yeng scam hadu ka ba kut ken ku trai ya rap yangi ro bangin penret ya la de ken ku trai ngin wat ya ka khmat ka jong me bat ken ku trai ngin phaino na ki lanti boman jong i baro kum ba ka tien ka jong me ka ong ken ku trai bala ki brieu jonga ki bala khwat ka kerjeng ka jonga kin penret ya la de bat kin Duwai bat kin wat ya ka khmat ka jonga bat kin phaino na ki lanti boman jong ki kum ta te ngan sngo na bedeng ngan map ya ki pop jong ki bat ngan penkhia ya ka ri ka jong ki
Try ngit scam but ngishan ya tang hakik kular ke jong me ken ku try ngit Duwai ken ku try ke jingda ke jong me ya ke jela ke jongi ya ke ri ke jongi ken ku try nagi jing sniu ke badan hakine ki sngi try jisu ngi IT ken ku try ya ke jing em ke jongi hakik ti ke jong me tap yang ida ke snam ke jong me ken ku jisu ma pat kelet ik rengkang ki palat ke jongi na bai kine baro ngi pantang ke kerteng ke jong try ba unang pen em jongi Jesus Christ. Amen. Ni penpau ya ke jing skongu ya ikong ibala pendap la ka bynta tu blei un kurku ya pi. Minta pat ni lapoi syakaway pat ka bynta jong ka jing syakri ba kata ka long bangin sa yo sngo ya ka jingkren na ka tin ka jong blei na ikong Gracefulness Boney na ka Balang li mauli. But na ka Jingiaseng Kynthei ni penpau ya ka jing sngo ya ikong ibalakloy ban bidang ya ka jing penbet ka Jingiaseng Kynthei. Bat ni nyet skem ba ublay undan ringkat bat ka kubor ka ba ngin sayo sngo. Bat haswa ba ikong inshim ya ka bynta nga Kyrpat ya i Daphilabet i Livingstone suting bat i Christine Lyngkhoi bakin ai ya ka Jingrwai Kyrpang. Chong utrai kalapasya undan ringkat pangi emunong jai wat lagi jing yale hangi kanjur jing etan scam ban wan rajing kala Kajat ben real dan hap deng jing kot kalong yang iyeng banda ki jing yale hangi ki wan lem show ngin pai shu try kabor jing job on Longshlur Klem jing shap ting shap rang tu ngien tur Atrai me long kasti ngien Longshlur Ya la jing im ai ngien long kanung sa Ya la kari jingkylla Longshlur ban pen kelas dang nalarem haka jinglong bate play jing sok jing men angin long ki Nongtem Minta shadu shakalawe Longshlur Klem jing shap ting shap hang tu ngien tur Kum ki long kmi kristan tu Longshlur Haladam pay bindam haching Duwai haching yale kabor un ai Longshlur ban jingkylla
Hakabanengkong ngasngo ikaban aingo yublay namarkan ni kasngi yakaba ngiyo yakaban ya lumlang ba yakabang inyo yakaban syakri ya kaketeng kabakwe kajong u lengba kajing start bat kajing kabau blay ula ai apdeng jongi yakabang inyo ban syakri u bangin yo ban mani u lengba kini ki channel yakabal penben dakabalang wadla apdeng kum kani kapor yakaba kum kikuan ki jong blay ngim yo yakaban yawan segi yeng mani yakban mani pendon buram ka keteng bakut ke jong u kumba julong penban ublay uple kalat ingi yakabangin yo yakban mani bat pendon buram yu haki yeng kisem ki jongi hakaban nengkong ngasngo yakaban ai kublay ya ngilang baro akiba sngo bat kiba yo yakaban sngap yakani kubor hakani kapor kabamenta baublay unyai kerhu yangi hakani kapor ban nga ai kublay rukumjo yaka Jingiaseng Kynthei hangni habalang Lumshyiap bat kumjo yaka balang hi baro kawei kani kadi kasngi aka women Sunday yaka ba ngi kum kikuan Kynthei jong ki balang baro ki bahap hapo ka Jingiaseng Kynthei ka kasi Lumshyiap Presbyterian Assembly yaka bangi yo yaka ban rakhi yaka ni kasngi ka Kyrpang jongi kikum kikuan Kynthei hapo jong ka balang jong ki balang ki baper kumta tungin Duwai ublay ba undon lem don rungkat bat ngi bangin yo ya kaban ya keren ngin yo ya kaban ya selok ya tien ka jong ublay bat ba ublay unthe ki jingkerku bat bangin yo ban mat ki jingkerku ya kiba unkerku habdeng jongi kumta hakni ka por ka benta ngin ya pai saka tien ka jong ublay bat ka benta bat ba ngakwa ya kabangin ya selok lang ka bakum kan ni ka por kalong ketu keju kebenta ya keba Nongpule Sdang 11 pule kalong naga kitab Esther kalenong ke basau ke dekat ke bakat nriu bat ngan penpule biang ya ka hakan ni kapor ke bamenta Esther kalenong ke basau ke dekat ke bakat nriu ka ong hilen ya lumlang ya ki jiu baro ki badon hasushan bat to ya sha ching et na ke benta jonga bat wat bam lemni di laisngi menmiet lani mensngi ngaru bat ki thei samla jonga ngin ya sha jing et kumjo bat kumta ngan le shapo shausim ka bomlong kat bakum ka an bat ladang nganyam ai nganyam tungnya pendam lang hagi Jingrwai kokpa jungi ubah beneng ngi ai ngo yami naga benta kani kapor ya ka bami milasha yangi ya ka bangin yo ya ka ban shakri yami tekerku yangi atrai bangin sa yo ya ka ban sngo ya ka ban snap ya ka kubor ka ktien ka jongmi ai ba ka ktien jongmi kanda yo jaka hagi donut bat ki mensim ki jongi kenang bangin nang la ya ka ban se yo uso ubadai mensim ken kerku ya baro kina ki bayo sngo ya ka kubor bakinang ma di ka jingsham mensim ka bathamai bakinang kot jingmon banang ien bat banang shakri yame kerkuru yakani ka jingrakhi ka jongi yakani ka women's week bat ka women's Sunday bakanda long da shisha ka badon jingmon ka badon ka bakodor badru ka bapdiang hon hakmat jongmi kanrat be bibi snake kerku ya ka Jingiaseng Kynthei hangni ka balang badi ka balang hi baro ka wei ya ka knang ba try kinang ban yo knang ba kinang yo man ya ka jingkerku blai ka jongmi tos ngo ka jingker pat barat asnung pa bakni ka por aga kerteng uji sungi pan amen ngan puli biang kini ka benta sa sisian pan naga kitab Esther kalenong ka basaw ka dekat ka bakat nriu ka ong hilen ya lumlang ya ki jiu baro ki badon hasushan bato ya sha jing et naga benta jonga bat wat bam lemni di laisngi menmien lani mensngi ngaru bat ki thei samla jonga ngin ya sha jing et kumjo bat kumta ngan lech shapo shausim ka bomlong kat bakum ka an bat ladang nganyam ai nganyam ladangi pai shakani ka kitab naga kitab Esther latho ikani ka kitab Esther ka spas nam ka basan lani ka 5th century BC haka hima Persia bat kumtai kani ka kitab latho akumba ki snam saus pa prapun riu ado saus pa riu pusan BCAA
la thoi kan ka kitam da u Esther but la thoi kan kitab kum ka jingbo record ya ka history jong ka hima Persia but habangi puli kan ka kitab ni lam but ni shamba data kan ka kitab nagaktiin ka jong ublay ya ka ba omsham la tho la ni omsham la don ka kantien ublay haka Henry wat la omsham la tho ka kantien blay haka ni ka kitab Henry ni laban yo ya ka jing don rangkat ka jong ublay nado ka ba Sdang bat hado ka ba kot ka jong ka bat ni yo ki kampla ya ki ba ublay ule lengba ka Esther bat hakan ka kitab ka banging yo ladangi puli nakani ka kitab Esther ni sham ya ka jing ithok hana ka ba ngau tanat bha shapang ka Esther bat ka jing long sim ka jong ka laya thuru yang hakani ka kitab shapang usim Ahasuerus bat uni usim udai usim jong ka Persia bat ka Media bat ka hima jong u ka long ka bayar hadu kata bat ka hima ka jong u ka kot chado ri India bat chado ri Ethiopia bat ka don kumba do chispa arpunyotli kishnan uni usim udan ni ka tengah ka jong u ka babhabriu hadu kata bat ka kerteng ka jong ka long ka pasti kani ka pasti ka de ka briu ka basarong bat ka jing sarong ka jong ka kala penlong ya ka ba kan penkhen ya ka an om tang jong usim henrei jong ka hima hi baro ka wei kumta namta kani ka jingle ka jong ka la rai ya ka ba on be no ya ka om tang na ka yeng jong usim na ka yeng sim henrei la rai ban be no wat chabar na ka himaru bad hadian kata usim Ahasuerus ula shong kurempan ya ka wei ka brio ya ka Esther ka badai ka samla jiu ka babhabrio bat ka bashida ka Esther ka long tang ka kun swen ka bom don shu iki kmeki kpa balapan he pensan ya ka da ubakha jongka Mordecai nang ta shushu abangi puli na kaktien ka jong blay laya thu bahaka hima jong usim Ahasuerus udon we ubrio kabaka kerteng jong u kadai uhaman ushong hakajaka kabahajrong do lani ubat ika kerdan kabahajrong do haka yeng usim Ahasuerus uni uhaman isi ya Mordecai badi kijiu hado kata isi yaki bad kadon kadau balei isi yaki ban kadau kalong ba Mordecai judem lemni ngo ya Haman bad kadau ka ba penlong ya Mordecai ba unum dem laden ngo Haman deb ba kadai namar ba kijiu hi kim judem lemni ngo ya uno ubrio Lyting ya try uba ublay jongki kumta ba Haman Shem ya kata gajeng shisha bat ulam ba kijiu kim judem kim ngo ya ula bitarsan isi yaki bat kwa ya kaban penjan bat ban penyam yaki kumta udon kata gajeng adnut lani ukwa ya kaban penjan yaki jiu bat ya Mordecai kumta Haman da kaboj seniu ka jong ula thau ya kaboj senti seniu ka jong bat ula lej ya kaban ya kendo ya usim haba ula lej ya kaban kendo ya usim Ahasuerus ula ya thu usim udaong badon ka jaj benriu ka badon ha kahima ka jong bat ka bala sapren ha ki bon ki shnan hapo kahima kini ki brio ki ya per ka an ka jongki na ka an jong kahima ban om tang kata kini ki brio kim sumar ya ki an usim ban
namar kata uong shu kam don jing mentoi ruem. Ya kaban yaki lani ban no yak taki brio hapo ka jong kahima. Balada usim ai ka jingben haman uong ba on penjot no yaki on penyap no yaki bat ba haman on siu yaki jing yakabai lot kesan baro bat ya baro kaspa ka jing yakaba on saluti lani on shimno nakita ki brio on sawanra shaka jing kan show jong usim haba ula yosngo yakata klempoi perkat ruem bada ka jing shanya lot ka jong ya haman ula sha bad ula pa ula sha yo haman ba unle kumta bad ula ai ya kata ka jing pan ka jong haba usim ula kongo ya kata ka jing pan haman ula tho ya ka hukum bad ha kata ka hukum la shon da ka sati muhor ka jong usim bad haba pen syakata ka hukum ya ka ba haman ula tho hang ta la tho shai ba la ai jingbet ya ka ban penjot no ya ka ban penyap no ya baro ki jiu ban luti ya ka spa baro kat ka baki kidon kom ki bangi ha ka bakom kan ka jok ka bangi ngi kan ka jok ya ka bangi mentangi ngi ngiru ngidon hakajo ka jing sha hiartma haki bor ki jong uboman ngi sha hiartma haki bor ka jong uboman tek kumbaki jiu ki sha hiartma hau haman buon ki kon kristan menta ki sha hiartma haki bor ki jong uboman bar ki jing sniu ki ba buon jan ki bor ki jong uboman ki yai jilei ki jing sniu ki ba buon jan ki yai jilei bar ki yai hiartma ya ukon bandriu hakini ki jok ki ba menta kaktien ka jong ublei ladang ipuli na ka shiti ka banengkong u petros ka lenong ka basan ka dekot ka ba pra ka ong naba uta unong yale jong pi uba usoitan kum using bakerhu udawat kenang ya unoru ba un yo ngun teli kumta usoitan ukwa ya ka ban senshar donbor ukwa ban senshar donbor bat ukwa ya ni ki khon ki jong blei bangin dam bangin ngo ya kumba haman ukwa yang yaki ciu hakata kapor bakian ngo bakian dam ya kalian basu hakawei na ki kot ki ba tho the 21st century Christian and his anti-mission ong shai tho shai hakani ka kot ba soitan menta so tho shai bagak por jong kala lengkot kumta trei shitom miet batsngi he's working overtime utrei kampalat bani ka ba uju trei but udu tia do them namar ukwa banwalam kambun ki mensim shakalyang ka jong kom ki kristan ni makani ka por ka ba menta ni madru shibun ki jingsha hiartma lengba ki jingsha pensi tomben hakari ba iet ka jongi ni yos ngau nakapor chakapor komno kabaki kon kristan ki sha pensi tomben ki sha krenben ki sha iben bat ki sha pensi tomben nakapor chakapor ban bangi lab bakane ka jingja kini ki jingja kimja yaki kristan tang hakari ka ba iet ka jongi henrei ka ja habaro kapete hakabun ki jaka hakapete
Kumta kum ki kon Kristan ni shisha hakapor jong bat ka jok jong ka jingsha hiatma. Habang ipai shu sakani ka kitam. Haba Mordecai ula tip ya kani ka hukum ya ka ba uhaman ula pa shabaro kishnan. Mordecai haba ula yos ngau sapanga tahu ka hukum ula kad ya lagi jonggi jan. Ula kop ya ladi daki jan kan. Bad ula som ya ladi da udpei baro shiranyeng. Kane kadai ka rukom kabaki jiu ki jule habaki kwa ya kaban penpau ya kata ka jing sngo sik thang lani ka jing sngo ka bashapo ka badon haka donot bat ka mansim ka jongki kumta Mordecai ru haba ulla yos ngo shapangata ko hukom ulla sngo sik thang ka donot jongu ka luwet ka sngo sik thang kumta day nakataka daw ba ulale kumta nang ta shushu ulai la yathu habang ipule na kanika kitam ulami shabar ka khardap ka jong usim bar haba ulami shabar nang ta Mordecai ula lenyar jam ula lenyar kthang ban pen pau yak ta ka jing sngo si ka jing sngo thang ka donun ka jong u Koki para banget beiet kalaban long yang aru lani yang ngiru iwei pe iwei habang imat yaki jing tenjo ngimat yaki jing ngimat yaki jing sngo sik thanga ka mensim ki jing ki bangingi asham shimet la shimet ki jing ki bangi asham haki long yeng ki long sam ki jong ki jing tenjo ki bangingi asham haka emlang ka salang haka balang ka bangingi don ki len yar thang kumba Mordecai ule ngakan mawi ka wei ka jingjia ka bajia ka wei ka samla kane ka samla haka sni kan tiu kurem ka jongka kalakiu rengkat lem bat usamla ujongka kilakiu haka jaka kentang hayeng mani bat haba kilakiu haka jaka kentang kilapla ya ka jingi ka jongki iwei hakmat jong ublei bat haba kile kumta bat haba pet yaki I kumba kalawe ka ba pernai ka ab yaki haba pet yaki ka ba kom kata ka por I kumba kalawe ka ba sok ka ba kamen kalawe ka ba pernai ka ab yaki ni arngot si samla Hanrei kat ba ka por kadang yan hadian kato kat ni por Laya tu bauta usamla uta ukurem ke ujongka ulang ngopno haka jingdi buat bat kat bagi sngi ki por kinang yan kat bagi sngi ki snem kinang yan udang ngam yai ngam bat udi bor mutlam ungam magita ki jingdi ki chong u kalok ka jong u ka sngo sik thang haka jing shida ka jong ka sngo sik thang ka yam pa donun na ka banta lau jong ulong ka no ka thang ka mansim ka jong ka lanyar halam mansim marway habaga perkhat yala ka jong ka jing em haka wei ka mien haka jing kya ka donut ka jong ka hapadang ki jing kuslai hapadang ki jing lenga ka mansim kalami na la ka jong ka yeng bar haka bala ka mi na kala ka jong ka yeng kala let ka jaka ya ka ba ulok jong ka ujulet na ka por sa ka por bar haba kala let kumta kala let sa kata ka jaka badikya la ni kata ka pata bad haba kala poi hangta daka sor ka ba padonun bad daka sor ka ba jam kala lenyar bad kala ong how tau try jong kata ka pata give me back my husband give me back my husband to ai pad hanga ya ulok jonga to ai pad hanga ya ulok jonga
Utrai kata kapata ula ong haka. Utai hang tai. Ulog jong pi. Utai hang tai usong. Ulog jong pi. Kata kabriyo. Habakala pai syata. Kala pechala ujong ulong. Kala ong. Kei. Kei pi ong. Hato utai udai ulog jong amo. Kei kabapi pila le. Yau. To ai padhanga ya uto ujo ubriu ubayeng ringkat lambat nga hakas gi kenti ukurim ya kabangi yeng hakajaka kabakentang hayeng mani lak parabanget biet dan bun ki long kemi hakabakum kani kapor ngilen yar ktang ngiyam padonun ngiyong yakini ki jo ki kentin yakaba kani ka samla ka ong sha ei ulog ba ie jonga sha ei ukpa ki khon ki jonga don ki long yeng ki long sam ki balen yar ki bayam ki ba ong kum jo sha ei ki khon samla ki jongi Syai ki khon ki jongi nese don ki longi ki longsam ki bagyam ki balanyar ki bong syai ka kemi ki khon ki jongi syai ki kemi jong ka balang bon na ki long pa ki long kemi ki khon samla ki ngam cha ki jing sniu ki jong ka ne ka pathe ki ngam ha ki jing di buai ki babon jan ka kian u drugs ban bon ki we ki jing di buai ki ngam cha ki jing auria ki jong ka ne ka pathe ki ngam cha ki jing boman ki jing sniu ki babon jan ki sakma na la ki jong ki yeng ki sam ki sakma nala ki chong ki balang ki yat rungkat lem bat kani ka pathe kumta bud na pedeng jongi ngiyam ngilen yar kumba umodekai uyam padonun la ong shu ani ka kitam ba ka jingle ka de ka ne ka jingle ka jong umodekai kane ka jing yam thang ka jing len yar ka kom le ka jong umodekai kala poi shakishkor ki jong ka Esther baraba ka Esther kala tep shapangata kala pha ela ki jong ki brio bakin let ban kali ka ei ka bajia ya u balei ule kumta baraba kila let bat kali kumta ki rolam ka khubor shaka kida ong ba ka ei kidayathu yake ei kaba umodekai ulayathu umodekai ulayathu lun yake ei kabala chia baro nado kaba Sdang hado kabakot ka ei kaba uhaman ulale badang ta shushu nang ta shushu umodekai ula ong ula Kyrpang yake Esther bakadei ban lecha usim ba kan Kyrpang yala ki jong ki breu ban Kyrpang ka jing Lyting yala ki jong ki breu hagbagla yosngo yakata ka Esther kala phak tien byang sho Mordecai kala yathu ka ong bakat kum ka an ka jong sim omsha ya noru yakaban let yakando ya usim hapo jong kini ki lai pot likisngi klam ka jing khot ka jong u bat lada uno ubriu ulet yakando yu sim klam ka jing khot ka jong u uladei banyap lat no satang lada usim upen i ya uding senshar ksiar ka jong u kumta ka Esther kala yathu ya Mordecai ka ong bamakaru kam shimla sha yakban khota usim hakini ki lai pautli kisngi usim shimla pha khot yaka kumta makaru kam don ni kata kala dikabakan let yakabani kandu ya usim kumta Mordecai hangta ula phak tien shu shaka uong
Namar lada pan ngap dojar hakane kapor te ka jing yaram bat ka jing pelad kan mi yaki jiu na ka wei pat ka jaka Henry pa bat ka ying uk pa jong pa pen jot no bat batem Lesi palawan syakata kahima kanang nakabanta kabakum kani kapor. But batem lesi palawan syakata kahima kanang nakabanta kabakum kani kapor. Hindi kikantin yakiba Wandakahi ulakren haka Esther haka Ningapore. Kilong kikantin kiba kata yanga badia piru haka bakom kani kapor. Kini kikantin kilong kikantin kiba ketchingmon shibon Habangi paya laga jong ka jeng Ngidei ban le Ngidei ban smuto bakini ki kantin ki kren yanga badia piru hagabakom kani kapor. Ki kren yangi bangidei ban le hagabakom kini ki por ki bangi Kani kapor ya kabangi ni mad ya ki jing snil ni mad ya ki jing tenjo ni mad ya ki jing bat ki jing yale ki babuan jan. Lese ngirungi kanang hakabakom kani kapor. Ngirungi kanang kabakom kani kapor. Namarbo ublay udon laga jong kaplan nakabanta jonga jongpi. Lese ublay ulawalam kanang yangi hakane kaperte hakabakom kani kapor. Udon laga jong kaplan ya kaban bendan kam yangi. Banwanra ka jingkylla haki longi ki longsam ki jongi banwanra ki jingkylla ha ka imlang ka salang ka jongi banwalam ki jingkylla komju haka balang haka bangingi don haka bakom kani ka por ka bangingi haka bakani ka jingpang klam COVID-19 ka bashirkai ka sapriang haki babun kiri jong ka perthai bat kum joru hakari ka baiet ka jongi bat hado ka jalla ka jongi ru le sengi ru ngin kali ya kane ka jo ka jengkali bat haka jingi kendo ka jonga ya wei urang ba ubadei unong ket kam shnong ba kham shak ma ka wei na kishnong uong yanga uong balei ken ngadei banlong unong ket kam shnong hakaba kom kani kapor hakaba kani ka jingpang ka sapriang ki jing ki babuan jan ki ba ngi hab ya kaban takal ki bangi hab ya kaban ya kendo ki kam ki babuan ya kabangi dei ya kaban pendam uong asngoi ka ba ngan rezaino ladalong kita ki long ki kentien ya ki ba ukren Nang ta shushu la don wei usamla ubaong. Balay om shim la kayangi haki wei pat ki por. Balay la kayangi hakani ka jok hakani ka por ka bamanta. Balay om shim la kayangi haki wei pat ki por ki bakhamba. Lesi habangi mat yakini jing habangi mat yakini jing pang. Kani ka klam ya ka bangi ni ma da kini ki por ki bamanta ni rungi dap da kijing sngow ting ni dap da kijing sngow harta tien ban ni kali ya ladi ya kani ka jo kijing kali ya ka baki ni ki rang ba ki kali balai la kha yangi ha ka bakom kani ka por lada don na pedang jongi ki bakali ya kani kijing kali ko ki para bangyaj ba iyan, ko ki para long kami, tongin kan mau, yakini ki kentien, yakaba Mondalin Ukren. Batem, lesi pilawan kanang, nakabanta kabakum kani kapor.
Lesi ngiru ngilakha khnang nakamanta ka bakum kani kapor. Ublay ula don lupa laga jong ka jing tmu. Habangi don hangni habangi em kumni hakani ka jog ublay ula don laga jong ka jing tmu nakabanta jonga bat jongpi. Kani ka jingpang kawan ra shibun ki jingkylla haka jinglong kabakken jaman sim ka jongi. Lese bun na preng jongi tarai pi ya menjor ya kani ka jing ong kabanga ong. Hakabakum kani kapor ngiyo ya kalat kabakelot ya kabangin ya selok rengkat lembat ublay ngin pendem hake jing duwai halaki jong ki ying ki sem ki jongi ngi penlun kambun kapor hakabangin puli kaktian ka jong ublay ngin ya selok ya ublay bat ngin pen rehem ya ka jing long kabaken jaman sim ka jongi. Lese ngila ban pet ya kani kom ka wei na ki jingker ku ki bangi yo lengba kani kapor. Ni yo ya ka ban wandra ban penrem ya ka jinglong ka bakanja mensim ka jongi. Donru ki ba yo I ba lengba kani kapor. Kom ki khon ki jong play ni yo ya ka lat ya ka bangin kner ya la ki jong ki ti sakito ki ba don kam e ni yo ya ka lat ya ka bangin kner ya la ki jong ki ti sakito ki ba don kam e ki ba dog ki ba kerdo ki ba pang ki ba shitom. Ni yo ya ka ban pai ya la ki jong ki kmat ki jongi ya ka bangin yarap ya ka ba kom kita ki breu hakini ki por ki ba menta nang ta shu ki tu ki nong tray ki ba hakmat e lani kita ki frontline workers kum ki nurse ki doctor ki police nang ta ki we shu ki ba tray ha ki liang jong ka health nang ta ki nong tray jong ka municipal ki nong sanshar bat bun ki we makiru ki yo ya kan ni kalan ya ka ba kin ya le ya kan ni ka thma ha ka ba kum kan ni ka por ki yo ya kalan ya ka ban ya le ya kan ni ka thma bat ban wanra ya ka jingkylla ban wanra ya ka jingba ya ka emlang ka salang para banghet biin ko ki para long kami ki nong sharai jong ka balang ki kun samla baro ki kun jong ka balang ei batem lesi la ngila don khnang hagba kum kani kapor ni don khnang hagba kum kani kapor namar ublei ukwa yanga yapi pan long ki atiar ki jong u sha kaching penem. Haba Mordecai ula kren ni kini kiktien shaka Esther. Haba ula kren ni kini kiktien shaka Esther kini kiktien kilakta yaka donun jongka Esther. Kumda kala Esther kala raikon. Daka Longshlur kala raikot bakan shem yaka jingket kli. Bat bakan len wat yalaka jongka jing emru. Kumta kala paktien sa Mordecai kala ong yau ba lum lang ya ki jiu baro ki bahasusan bat bakin ya pendam hapdeng hapo kin pendam ha jing duwai kin ya sha jing en lai sngi lai min makaru lambat ki thei samla jongka kin ya le kumjo Kenya pendam hagi jing duwai kenya sha jingen bat kenya pendam hagi jing duwai lai sngi lai min Mordecai haba ula yo sngo ye kata ka hukum jong ka Esther ula le kum balap tha ya hadien kata ka lai sngi lai min ka Esther kala pong yala de ki jan sim Kala pong yala di ki chan sim bat bakala let ban yang hamar persha ka ying usim bat haba kala le kumta usim ula yo iya ka
But haba ula yoi yaka ula sngoba kata. But ula peni ya uding sensyar ksiar ujong u. Usim haba ula ikendo eka Esther ula keli yaka ka baka ka kwa. But uda kularu ban ai wat hado shiteng kahima. Ka Esther haba kala yosngo ya kata ka jingkren ka jong usim kala ong. Baka kwa eka ban kot sngo ba ya usim. But ya uhaman ban wan syaka jingkawai ka baka kala kre kenang na ka banta ka jongki hagasngi ka babon. Usim mula kongo ban wan syaka ta ka jingkot jong ka Esther. Hagasngi ka babon usim ula keli biang ya ka jo ka jingkeli. Ka baka ka kwa. Ka Esther kala yatu syapang ka ka ba maka bat kijiu ki ya kendo. Kala yatu kumno ba maka bat kijiu kila syadino haubaman. Bat babaro na breng jongki kinsa sya penjat no. Bat bakinsa sya penyap no. Bat nang ta shushu ka Esther kala kerpan hakmat jong usim kala kerpat ya ka jing pelat no ka jong usim ya ka bat ya ki jiu ya ki briu ki jongka. Usim haba ula yosngo ya kata ula kenden. Bat ula keli haka uta uban nuot ban pun ya ka bakom kata ka jing perkat haka donut jong u. Ka Esther kala ong bat kala yatu. Ba uta unong yale persya bat unong shun ujongki udei uhaman ken. Usim haba ula yosngo ya kata. Ula sngo bitar hado kata-kata. Bat ula hukum. Bat ula hukum ya kabala day ban penyap ya u. Bat la dry ya kaban sedin pasi ya uhaman. Kumta hadin kata. Usim ula kentiu ya u Mordecai. Hakata kekerdan hakaba uhaman ujubat baro shikata. Badhaba Mordecai ula syong hagata ka kerdan. Kum uwei na kibriuk jong usim. Ula pa biang sa ka wei ka hukum. Bad hagata ka hukum ya ka bala syon daga muhor ka jong usim. La pa ya ka ba day ban yada ya ki jiu baro hapo jong ka hima. Bad kumta ki jiu kila lajem. Ublay, ukwa, yang ngiru. Bangin don ya ka jo, ka jing shlur, ka jing len ladi, bat ka jing ai tilot. Kum ki kon ki jong u. Yala ki para mensim. Hakani ka jok kabangingi kam tam ya ki para mensim ki balasha dim rauno. Ki balasha dim rauno haus soitan bat kapop. Ni kum ki kon ki jong ublay. Ngin don ya ka jingket kli. Kumba Mordecai bat ka Esther ki don ya ka jingket kli yala ki para brio. Ngiru ngin don ka jo ka jingket kli. Ban bangin pan ya ka bona ublay. Bama un pendon kam yang ni. Ya ka bangin long ki atiar. Bangin long kita ki atiar. Ki jong ublay. Ka kamram ka jong pi ka long bangin ai tilot ngin len ya ladi. Ngin pan ya ka bona ublay. Kenang bangin la ban yarap ya laki para mensim. Ki para mensim. Ki ba koridor. Ban peden pat ya ki. Naga jing sya dim rau. Ban yalam pat ya ki. Ban jam sya Suchiang. Naga jing yap sya ka jing
Shisien kat ba uwei urang ba. Udang yat hakawei karod duriau. Hakawei ke janmir udang yat sngotenat hakawei karod duriau. Kat ba udang yat kumta. Ulayo i hakawei ke samla. Kam syakmat jong u. Bakadang yat bat kadang tam kita gidokha kibadon harod jong kata kaduriau. Kadang tam kita gidokha kita gi starfish. Kibadon harod jong kata kaduriau. Kiba sapriang hakeleng kata karod duriau. Bat haba kala tam kumta. Kala tam kita gidokha iwei hadien iwei. Bat haba kala tam kumta. Kala bread yaki syakaba jeliu kaduriau. Kale sayai le kumta kat bakadang yai harut jong kata kaduriau. Kumta uta urang ba ulakwa bantep ka baka kale balei kale kumta. Kumta ula lej shajan jong kata kasamla. Badhaba ula lej shajan jong kata kasamla. Ula keli ka ka baka kale. Kata kasamla kala ong ya u kala jubab. Kaong baka ya le ban kawang pat ya kita giduria ya kita gidokha ya kebala syakit hagata geduriau kila syakken ta charod jong geduriau kadang tam ya ki bat ka berat pat ya ki saduriau kenang bakin yo lajem uta urang ba upet chaka upo samrki bat ukil uong biang haka Henry kani ka road duriau kalong ka bajengai daki pau spa main. Badon dagi pau hajar pau lak kita gi dokha ki badon harun jong kata ka duriau. Hato kata ka jing persang jong pi ki la mo ban wanra ka jing mentoi. Lani ka jing kala. Kata ka samla. Kala pen kata ka road duriau ka bajengai. Bat nang ta shu kala peche iwe idokha ibadang don haka kti ka jongka haka ta kapot. Bat kala ong kala pai ktien cha uta urang ba ka ong. Hoon kawan rabun ki jingkylla bat ki jing mentoi hauni uwe. Kawan ra shibun ki jingkylla bat ki jing mentoi hauni uwe. Bat haka bakom kata kapor. Kala syemete idokha, bat kala bread biang syata syakaba jeliu kaduriau. Shisha ko ki parabangit biin, banwan ra ika jingkylla, don kami ka jingkot jingmon, don kami ka jing yaine, don kami ka jinghead kabaskem haublay. Namara bangingi hakani ka petay kabayar. Ni makani ka jog hakabagi jing sniu ki jelay. Ni makani ka jog kaba uboman bat kapom ki hyarchma. Ya ka long brio man brio. Lesi ngiru ngilaban ong hato ka kabangi ngilaban le. Ka jing mentoy ayu kabangi laban wanra da kabangi tray lane ngi yarab yaki brio. Panban ko ki parabangit ba iyan. Lada ngila ban yarab ya iway. Lada ngila ya kaban wanra ka jingkylla ha iway imensim. Katakan kadai ka jing penkala bat ka jing mentoy bat ka jing ka bakrau ya kata ka mensim. Ublay udon buon kilat ban le. Udon buon kilat ban pen ya lagi jong ki brio. Bat ka way na kita kilat kalong. Ba ujin yanga yapi bangin long kita ki atyar. Ujin yanga bat yapi bangin long ki atyar ki jong u. Nilaban perkat bangin long tanggi batlot. Kumgi para long kami nilaban perkat bangin long tanggi long kami ki batlot. Ngilong tangki baret, ngilong ki bom don bor, ruem. Handrai token mau, ko ki parabangay bain. Lara ublay, upendan kam, yanga yapi. Lara ublay, upendan kam, yangi, kum ki atiar ki jong u. Nyin longken, kita ki atiar, ki barat ba, ki jong u. Ladang ipuli na lukas kala nong kabakan rio. Kadakot ka ba sipaw ka ong.
jar ubalong ubala ban shania haiba kendiat ulong ubala ban shania hakibabun para banged bein ka Esther baka shim ya kan ni ka jingkhot chaka kamban pelat ya lagi jong ki para brio ya lagi jong ki para mensim ka shim da ka jing sngokia ka mensim da ka jing sngokia ka bajor kala pendam ya ladi hagi jing duwai ka sha jing et ka IT lot ya ladi hagi jing penyat ka jong ublei ka sha jing et pendam hagi jing duwai lai sngi lai miet pura ko ki para banged bi dei naga ni daw bagi la banong baka Esther kala job yau tong nong shun ubakrau jongka bat jogi briu ki jongka dei naga takadaw baka pendam miladi ki jing duai ka shania lo ka jing pania jong ublei baka job yau tau boman ka jingkylla yang ayapi hakani ka por ka bamentaru kalong hato ni pendam ni miladi haki jing duai hato ni laju sha jing ni habangi pej shakani ka patei ka ba dap de ki jing sniu ki ba sha yart mana ka por hato ni duai ni hato ni la sha jing ni kata kalong ka jingkylla yang yapi kumta kani ka khot yangi kumki para long kame kani ka khot yangi kumki khon ki jong ublei bagin shania lot hag jing sanshar ki jong u nyen IT lot bat hau blei ba un sanshar lot bat un te lakam ya ka jing ka jongi ublei ubalong in control ki baro un yalam lenti yangi un yarab yangi ya kabangin le kita ki kam ki bakrau habangi pule na Hebrew kala nong ka bakhat ar ka khot ka ba ar ka ong da ka ba khmir shau jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jinge jongi uba namar ka ta ka jingmen ya ka ba ulabu hakmat jong u ula sha haka dieng pana uda iben ye ke jing leran but uda shong haka kti kamon kaket ublei haka habangi don kat kini ki jing ki baker saudong ye ke jing ka jongi habangi pet sekini ki jing sniu ki jing baman ki bala ker saudong bat ki bawan hiartma ya ka jing long jing ka jongi kham tam ya ka jing long mensim ka jongi shimet ya ka balang haki long yeng ki long sem haka lang ka salang nang ta shushu habangi man ya ki jing tenjo ki ba meding ni man ya ki jing pang ki jing shitam ni mat ya ki jing ki ba bun jan to ai bangin long kumba ka Esther ka long bangin pendam yaladi haki jing duai ngin ai tilon ngin long ki ba shlor ngin len yaladi ban ngin shem ya kata ka responsibility dan ni kata ka jing ket clear ban om chu snap jar henrei ban yeng jon bat bangin pendam ya lade ki jing duai ba ublei unle ya ki kamba ki bakrau bat ba un pelat ya ki mensim ki bakodor kenang bakin yo ban man ya ki jing laj ladangi pule na ka ba ar chronicle kala nong ka ban nyo ka khot ka ba khat saw ka ong lada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga ken penret ya ladi bat ken duai bat ken wat ya ka khmat jonga bat ken phaino na ki lenti poman jongki kum tati ngan sngo na beneng bat ngan map ya ka pop ki jongki bat ngan penkhia ya ka ri ka jongki to blei un kerku ya kan ku kubor ya ka bangingi la yo ya ka man ya selok ha kan ka por ka bamenta ublei nam ta ka buram ka jong u amen
Ngilayo sngow ya kani ka kubor na ka ktien ublay ban ngipin pau ya ka jing sngow ngo ya ikong ibala a ya kani ka kubor. Hapdeng jungi bat kum ka Jingiaseng Kynthei ni Duwai ba ublay un kerku ya pi ha ki liang baro kam tamba pinang la ban syakri ya u ha ki por baro. Ni aingu ya ublay ba ulapin yo ba ngin syakri ya kani ka Women's Week bat Women's Sunday ngipin pau ya ka jing sngongu ya ka Balang ba na ka bynta ka jing penbit penbiang ya kani ka online service. Ni ai kublay ya ki Nongiashim bynta baro bat ya ka team ka bala penbit penbiang ya kani ka online service bat kumju ria pi ki para banget bat ki para lok ki bapet ya kani ka video dingba ka YouTube hadu bangin daya syambiang. Tu ublay ka jingsuk unang yai don ringkat bat pi baro. Tu shwa bangin yo ya ka jing penwai, shwa bangin penwai ya kani ka jing syakri ka jungi, ngin yo banirwai lang ya ka Jingrwai ka basau spa iway. Bat hadin jong kani ka Jingrwai nga sngob-ha ban khot, yi kong pi emli bay in sngob-ha ban ai ka jingkerku penwai. Grace dan maju jangkat nong shun ki bun ki shad syarai duwai bor berkai bengembar sau dong ki thak Sylvia nadangi syo samthia syarai duwai king lagi atapeng king tes kamwa juwai syarai duwai ubam mangu atap hakeleban penyam jing masau dong ki ap syarai duwai siap ki bajop ki ang ngaputrai uang syarai duwai ya unyek bakongu ha utu syanyaru lelei pindam kerdo syarai duwai. Inya Duwai. Gukpa jongi bahabneng. Ni aingu yami. Akabami milalong lem merengkat yanyi. Dingba kani kanok pai jong kani kasni. Kanrat babha ngelayo ya kakubor kabakodor kaba kasyakri kajong mi kala ai hakani kapor. Tu ai ku kanrat bakani kakubor. Kadalong kajing mentoy yangi baro kibayo sngew bat kibas ngap yaka. Ai ku try bangi inang la ya kabandra ya kalama ka gospel kajong mi sajrong bat kam sajrong. Kanrat babha ngi ai ngu yami mami pli yangi ya kani kalat kum Jingiaseng Kynthei jong Lumshyiap Presbyterian church. Akabangila ku try wan penlong ya kani ka Jingiaseng ka Kyrpang lingba kani ka online service jong ka YouTube jong ka Balang. Rai ba i ayungin ong akmat jong mi ngi ai tang ka jingu bat ka burom sami. Kanrat babha ngis ngeu thu baki baro ki bangila pendep ki long hapo ka Nonggialam ka jong mi. Bat ngangai skem ku try ba mi pediang hun hakmat ka khet ka jingisnei ka jong mi. Kanrat babha yai long lem long kat yang i kum ka Jingiaseng Kynthei
bat kumju ya ka balang hi paro ka wei wat langi ngimyo ko trai ya ka banrung hagi por baro ka ying ka jong me na ka banta ka jingdon jong une uknyang jingpang balawan len shop hakane ka jala ka jongi bat kumju ka parthai hi paro ka wei han rei ko kan rat to is nei kumba ka Jingiaseng Kynthei committee jong ka women's week ilabu ya ka nikat him Longshlur banwan ra ya ki jingkylla kumta ai ko trai ta ka man sim ki jing Longshlur hapo jongi wat ngi don hapneng ka lockdown han rangi yo ek ban perta ya ka tin ka jong mi na ko ka por ta ko pat kan rat pa pha men ngeu bat men ngap ka jing khot karpat ha ka ne ka por da bangi pan ha ka karteng ka jong Jisu pat da ka bawai no tu ai ba ka jing ai kabadap yang kabadap karhai kajong Jisu Kris uba utrai kajing ipa kabapla kabamayan kajong ublay uba pa manabom jiukut lem bat kajing asalok kabat yang kabat tengen bat kabapansaj bor ai makinilai kijing kerku kibalong hawai blay kina syong sa kina syong rengkat ya Jingiaseng Kynthei kibadon hapo kanegir khasti jan tia ba i jongi gin chong sta en chong rengkat ru ya kito kiriu khut kiriu ngai paro kibadem krup yami kibamani mat kibasakri yami kibadon hakaneka parthei hi tatlak jongka menta bat seduk ki arta ba kibabom jiukut amen